Ka Giant Hills Autonomous District Council JHADC kala IT ya kedor khas ka babnia syau tumbut Menteri Rangba kejela ubak senya bhalang har ha ka jinyalang ke bakongsan ka balalong ha shilong ha ka arkulai trik jemang. Ka dor khas kala kedo halor kimat ki bakongsan ki bakta ya ka sinsyar kadar jong ka council bat ya ka bahaka miat jong ka thanri lum Giant ya. Ha kini ke jinyalang layadon lang ru Menteri Sarkar ubak coming one ombon bat ubak kermenshla lembat kiwe ki MLA na rilum Giant ya. Kani kajinya lang kadai kajimbut dian ya kabala dep long hajowai hakal arkoi terik jemang ya kabala penyai dau Menteri Rangba kejela ukon rat ki sangma bat kabala penlit jingmut halor ki rukom trekam ki bene ban penti kena ya ka jingbiang haki kampi sapilan jong barok ki lai teli ki Autonomous District Council ADC ha kejela. Hadin kajinya lang Chief Executive Member CEM ka JHADC ubak thombor shiwat ulapan pau ka jing snongu ya ka jing shimkhia bat ka jingkut jingmut jong ka sorkar na ka bentaban weng ya ki jing ki baka council kaya kendu. Ha ki jing ya kren na kaliang ka JHADC kalapan pau halor ki katto ne ki mat ki bakongsan kata banyo jing shai halor ka jing sam ya ka bhak khajna. Ka council kalapan pau ya ka jing sokhia ka bajor halor ka jing bom yo ya ki chalan jongka jongki bai marpo khendo namar ya ki rukom siu lapan long pedeng ha Directorate of Minerals Resources Shillong. Kani ka jing kala ong kalapan sa umdum ya ka JHADC ha ka bayade bat ki jingkhen basisha halor ka jingdon ki marpo khendo balase bat halor ka bha ka badai hok jongka na ka jingmi khajna. Ka JHADC kala kenturu ya ka sarkar jelaban ajing khen halor ka bha jongka na ka jinglum khajna na ka jingkhen bayo lum baro ha ka jaka ban ai hadien baladep otno ka ban pen i ya ka rukom lum khajna ka bakhuj basuba. Ka council ka kerpat ya ka bha na ki khajna bala lum lungba ki incidental challenge bala penmi da ketenat mining and geology ya ka bamenta kampat yo satya. Da ka bakedau bakidor jongki marpo khendo ki dangsa kumju mentala bun snem ka JHADC kala khot ru ya ka jingpen kala ya ki dor ki mur kenang ban pen bha ya ka jingyo lum khajna. Nalor kata ka council kala pen pauru halor ka jingjenlei ka jingkit bian ya ki marpo khendo syaki karkhana penmi deu bilat ha East Giant Hills da ka baterwa ban bu ya ki khdop pejngor ba kerpang ha ki jaka rung jong ka wei pa ka wei ka karkhana. Kini ki khdop kin pej benya ya ka jingtut jong ki marpo khendo ban penti kena ya ka jingbot renti ya ki kendon bayade bat kamaryang bat penjari ya ki kendon khajna bat ka jing ai license ban penbet ya ka jing halor ka jing pen slam ban siu ya ki tulop ka council kala kerpat ya ka sarkar jela bakan penlait shipho klur tingka man ubenai bat ya ka baon pen ya biang lengba ki jing siu ba man la ka lai benai na ka khajna lengba ki marpo khendo na ki khajna kali. Ka council kala banjur biang halor ke jing dawa ban kentup hapo ke jing pej jong ka Finance Commission of India kenang bakan penla ya ka council ban yo pediang bed ya ka song pisa bat ban penya ya ki kam penroi ki badon jingmut ha ki jaka ki bahap hapo ka 6 schedule. Da ka bakedaw ya ki jing duna ya ka bor bishar kat kum ki anshna ying Meghalaya Building Bylaws arhajar arkoi ka JHADC kala kerpat ru ya ka sarkar ban penbet thema ya uput usam jong ka jowai master plan bat ban penkre ya ka master plan na ka benta ka khli riat kenang ban kentiu ya ka jingmi khajna ka bayade bat ki jing taying. Ka council ka kerpat ru na ka benta ban penne biang ya ka grant in aid kat kum ka grant number 35 ka ba khamen shwa ka kershan ya ki yo ki hat ha ki jaka nong kendong bat ki tedan enforcement henry ya ka bala pensangi no mentala bun snem. Ka JHADC ka don bun ki jaka ki ba iternat ki bala ban penlongkum ki jaka jungok kai perthai Henry ka duna pisa na ka benta ban penroyaki kumta kala kerpat ya ka jingyara pisa ba kerpang na ka sarkar ban pendon kam ya kani ka sinjam kumju ka council kala kentu ya ka sarkar jela bakan ai ka jing menjur ya ka jing thumu ban penkela ya ka rule shispa arpusau ka ban ailat ban ya sam markat ju ka jinglut jing sep ha ka election MDC ha pedeng ka council bat ka jela ka jing terwa halor kene ka bala ai na du usnem arjar kharpra kadang sakut ha katenan an bat ka platingka na kaliang UCEM ula kentu ya baro ki MLA na rilum Giant ya bakin shimkhia ban buddian halor kini ki jing dawa bat ka sarkar ka council jongi ka jing kershan ka bakhlain lingba ka san perthai ban weng ya kini ka jing ha kaliang ka pisa tingka bat ha ka sinsyar ka khadar Ni kermen skem baling ba ka jing kersyan lang ka jongpi ka jing kala ka basisha kan wan urlong ula benram.